nai kuble pi baro haka kerteng ke jong Jesus Christ ka kerteng ke pelong ke pedeng jong ki patamai ngi aingo shikate eu blay bola donrekat lembat ngi hakini ki shipot li ki benai jong ni usnam para man la ka tayo ka balai ke jong benai wa shipo ngi jio panya rakhilang yaka North East India Christian Council Day of Prayer lani ke NEICC Day of Prayer. Parhakani ke program ke pekerpang ni don rekat pat ni ye Reverend Dr. BJ Imle iban sami ke kubor na ke ketien ke jo blay. I Reverend BJ Imle i deiru pastor badi pet ya ka balang Presbyterian Maukhar. I deiru udkot jongka Executive Committee jongka NEICC badi deiru chairman jongka Trust and Management Committee jongka NEICC. Shwabing yo eka kubor ni pastor ngine syakri lang yu blay lingba ke jingrai ke bani alam day ba Nathaniel's im yu blay long ke puram. Ajeng em jonga hang ni ha per thai nga juyai pen ngau si ya me able rong pong jeng ngau ba bun sin ngayai ma haba jeng ekiwan hambe try ngawan to sai das nam ya jeng em jong nga bangan long jong me nga trang shisha ya rap bangan ya ban me a jeng em jong nga sok jeng kemen badap kerhan jeng embryo ha perthai kalong tang shipo ya la ditu jong nga jong pi bupai sha utrai la don nut baro sha utongin ai dosa das nam ya jeng em jong nga bang nan long jong mi nga trang shisha ya rapangan ya jeng em jong nga milong ublay uba don bor kerteng jong mi kalong ba krau bor ba kho siu ken dem mani jeng yaro ki a dang na mi trai min yo jeng sok jeng khmer badap kerhai entri kapor ki ai de ya jing em jong nga ben ban na try de jing it de pelat yang nga dosa das nam ya jing em jong nga bangan long jong me nga trang shisha ya rap bangan
ngan yat ban me ha jing im jong nga Milong ublei uba don bor Kerteng jong mi kalong ba krau bor Ba kho siu ken dem mani Jing yaro ki ai Dang na mi trai min yo Jing sok jing kmen Badap kerhan Ki para bangai baro ki bapej ya kan ke program jong ke Good News TV. Ka jing ai khuble ya pi baro ha ka kertang utrai bat nong pin im jongi uji sukres. Ngawara ru hapi ya ki jing ai khuble ki bakham kerpang. Na ka office jong ka North East India Christian Council ha kan ka sing utrai ka baro ki balang ki badan hapo ka syatri ka jongka. Ki ya solang bandrakhe ya ka NEICC Day of Prayer. Dan di kasengi hak bangi kenmau hak jing duai ki jongi ya ke jing syakri jong ke NEICC na ka benta ke NEICC ngimla klam dapen pau ke jing sungu ya pi baro ki perbangai batru ya ki balang ki bayai kenmau ya ke NEICC hak jing duai ki jong pi batru ki bayai kersan hak kam ki jongka kumba julang ke rukam bat ke jing penbaik na ka office jong ke NEICC na ka benta ke di kasengi kaneru ka di kapor hakaba ngi ai kat tu kat ni ki jingtip ki bakham kongsan chapang ka NEICC batru ya ki kam bat ki jing syakri ki jongka lasang ya ka NEICC hakas nam khat khandai spa lai punyo bat haki tu ki por la jutip ya ka daka kerteng Assam Christian Council namar 4 dan ki wei pat ki jela kum bakalong mentah hadien ka jingmi jong ki jela kum kanagalan hakas nam khat khandai spa andru puat lapen kelano ya ka kerteng na ka Assam Christian Council sha ka North East India Christian Council ka North East India Christian Council ka dikaken huon jong lai punyo tli ki balang Protestant bat khat prateli ki sang Kristan ki ken hon balang ki badan hapo jong ka NEICC ki dei ki Presbyterian hapo jong ka PCI ki Baptist hapo jong ke Council of Baptist Churches in North East India, ki Baptist napo Mizoram, ki badai ki English Baptist, ki Baptist hapo Tripura, ki badai na New Zealand, bat kiwei ki kinhon Baptist. Na lor kata ki dan kiwei ki kinhon balangkum ke Church of North India, ke Lutheran, bat kat tokat ne ki bangi tipkum ki independent churches. Hakane ke jela ke jongi ki balang ki badan hapo jong ke NEICC ki dei ki balang Presbyterian ki Baptist Chegaro Hills ke Church of North India North East India Diocese ke Church of God Meghalaya Assam ke Church of God Ecclesia ke Christ National Church lan ka balang Trairi bat ki wei pat ki balang ki badai na ki wei pat ki judgment rio ki dei ka Evangelical Free Church of India bat ka Independent Church of India katoka ne kisang ki bangham tip bha kilong ka World Vision of India North East India ka India Every Home Crusade ka North East India Christian Endeavor Union ka SCYO ANSI Shillong ka YMCA bat ka SCMI ka NEICC ka dan artli ki project kata ka Union Christian College ka belasang ha kasnam khat khandai spa andru puar hangte ha umbir batru ka Union Christian College Higher Secondary School ka belasang ha kasnam arhajar khat ndrio hakini kisnam kibladap lasdang ru ya ka peace center ka bolong ka wei na kitna trekam ka penlong ya ki program ki baper banwanra ya ka syongsuk syongsngan ha kani ka benta jong kari ke jongi ti hot lingba jong ka United Christian Forum North East India ka North East India Christian Council ka ya trailang ru bat ka PCI ka CNEI bat ru ka North East India Regional Bishop Conference
kabalong ka kunhun jong ki bishop hapo kabalong Roman Catholic hang ni hapo North East India. Bat ka benta ka jong ka kalong ban pej bat kami ya ki jing ki ba ki balang Kristan ki ya kendu haba ki ketengku bat ki wei pat ki kunhun bat ki wei pat ki bor ha ka jing syakri ka jong ki kamtam ka jing syak pensitam ben ka jong ki Kristan bat ki jing ya kenat bat ki jing ya ki kumba kalajia tangkat tukan yang sedang menta hapo Manipur. Ka North East India Christian Council kaya sno orang ru bat ka National Council of Churches in India. Banyadon lang ru bat kiway pat kikunhun balang hapo jong kani kari. Nalor jong ka executive committee bat ka working committee. Ka North East India Christian Council ka don ru ya kinriu tli ki standing committees. Ka Christian Home and Stewardship, ka Church Union, ka Mission and Evangelism, ka Peace and Justice, ka Theological Education, bat ka Trust and Management. Kini ki committee ki thau ya ki program ki baper ban kampen khlain ya ka jing syakri jong ki balang Kristan bat ru ban wanra ya ka jing khamyajan bat ka jing trailang hapdeng jong ki balang ha ka jing yalap ya ka gospel hapo jong ka NICC ka don ru ka kunhun jong ki samla ka bangitip kum ka youth assembly bat ka kunhun ka jong ki long keme ka bangitip kum ka women assembly ni kerpat ya pi di parbangai baro wafin skau haban kenmau ya ka NICC ha ki jingdwai ki jongpi kenang ba kanla ban te song lang ya ki ringet Kristan ha ka jilong kawai wat hapdang jong ki jinga pher ki babon batru makan la ban wanra ya ka jingya buram markel yang bat ya ka jinga trailang kumba ka moto jong ka NICC ka ong one in Christ ka jinga long kawai ha ukris nginget skamru ba ublai unang kerku ya pi batru ya ki balang habang ya lang ha ka jing syakri yalau jong ukra nakabenta ka jing selok nakaktiin ka jong ublay ngin sob ha bangin ya pai sya ka team jong ka NICC Day of Prayer mentau senam ka boong kamlu jong ka perthai lasang nongrim na ka gospel Matthias kalnong ka basan bat ka dekhot ka bakhat lai kitu ki kintin ki boong philong kamlu jong ka perthai te la tak kamlo kala blat no dai on pen bhapat ya ka naduk kata om dan kam syu ya ka nrei tang ban subret no shabar bat ban yu ya ka hapo ki kejat ki brio philong kamlo jong ka perthai kani ka dei ka jingkran bat ka jinghikai ka jong jisu ya kisenran bat ka jingfu ka jong jisu hapo a ya kani ka jingkran kalong ban kedau bat penpi ya ka dor ka kamram bat ka jingkit khle ka jong ki senran uji sukres ha ka jing syakri ka jong ki bat ru ha ka jinglong ka jing em ka baman ka sngi kat ba ki dang don hang ne hasla khndo ladangin yak mi thu ba bat bagin nujor yak ne ka jingkran uji su kumpa ka pau ha ki jing tho ha ka bible bat kham tam lading ni nujor bat ka rukom bu kentien ha ki bible phadang ila ban yu ba kad khot ka bakhat lai ko ong you are the salt of the earth but hakad khot ka bakhat sa pat ko ong you are the light of this world kidai kijingkran ki ba ujisu upnya seriem ya ki Kristan bakilong kam lo jong ka perthai bat ka jingsai jong ka perthai ha ka bible khasi habro arli kini kijingkran la pendan kam ya ka kentin perthai hendrai kumbang ila begin yu ha ki bible pharem batru ha ki bible ha ka ba la tho ya ka bible ka original bible la penya so ya kamlo bat ka earth la ni ka khndo kat ba ya ka jingsha pat la penya so ha bat ka kentin ka perthai ka dei ka rukom bu kentin ndai ka badon ru pada lai jong ijingtu you are the salt of the earth you are the light of this world. Bat ka team ka jongi kong, you are the salt of the earth. Philong kamlo jong ka perthai. Bat la dagi bu ha ki kentin kumba ka don ha ka Greek New Testament ka bamut ba philong ka jingshai ha ka ni ka kendo. Ka perthai borobor kum ka kentin ka thau ya ka dur ka bashabar. Ka dur ka bangila bangin yo ida ki khamat. Khamtam ha bangit be da ka jingshai. Hendrai habang yakran pada syapang ka earth lani ka kendo ka thau pat ya ka badan syapo ya ka bangimla bangin yo da ka khmat hendrai ngila bangin chumat
ngila bangin sngau thu bat bangin la bangin syampang ya ka jing don ke jongka bat ya ka jing trekam ke jongka te namar kata habo jisu ong philong kamlo jongka perthai lani kamlo jongka khandau u kham thau ya kata ka jing long ka banwan ra ya ka jing kela ka bana sapo ha ka bangin omla ba ngin yo i lan bisa da ka dorbat ka jing itnat handrai da kiso ki bami na kani ka khandau namar kata ka bible ka ong ba banlong kamlo jong ka perthai lani ka khandau kadai ka jing kadau ka ba khot sa ka jing kala ka ba don lani ka ba wan na ka donot na ka mensem bat ka ban pawru ka jing long ka ba itnat kadai ka ba wan ra ya ka jing itnat ka ba don ya ka dor ka ba kham khrau tang ka ba su paw perthai shabar tilakan long ha kari Palestine lani hangno ru baro ngiatep ha bakamlu kadai kamar kabala nyau kor bha namar kadai ka jingdan kam kaba ngimla ba nginkiar na kaba pendan kam yaka kamet ke jongi kadan kam yakamlu kenang bakan turkhong ong ka medical science hnrei kamdai bakan palat hnrei bat kamdai bakan dunathan eru ngidan kam yakamlu bangin yo jingmat habangi bam ya ke jingbam kenang ba kan wanra ya ke jingbang bat kan wanra ya ke jingmat hnrei la nanang banru pala penskam bakamlo kadai ru kata kamar kabangila ban pendan kam bangin yada ya ki kinja jingbam ne kinuk kimar na ka kelas niu bat na ka put kadai kabayarap ban yada na kaban kelas niu bat ban put no kamtam ya ki kinja marbam bat laong ru bakamlu ru kalong ka kinja dawai kaban penek kham slam ya kinu ki jingbam ne ki tiar ki bakham dan kam wat ban saj ru bat ban penduk ru ya ki kenja kenyang jingpang habangi lej ban sak sumar habangi lej ban sak sumar ha ki tinong sumar bangi khot ki dentist ni ki bnyat katu ko ka baki pendan kam habaki penkhu ya ki bnyat ki jongi ki ong katuru kadai ka salain water dan ka ka ba dan haka ya kamlu ka bayra ban penkhu ya ki bnyat kijongi ban laong ru ba ladangi nang ban pendan kam ha ya kamu ha karukom ke badai bat ha ka jingthau ke biang kamlu kadan ka jingi dai ka bajan bat ka khando ka yarap ban penbhapat ya ka khando ha ba ka sedang bakan do no ya ka bor ha ka jing saiso ke jongka di namar kata ha ka pertai hindai kamlu ka dai kamar ka badan kam bat ka bakodor ka ba omla ban kiar na ka pendan kam ya ka ha ki jing im ban ka singi bat ki juang ru namar jong ka jingdan kam ka jongka ladan ki por bala justiu bainong ru ya kisipai da kamlu bade hangta ki song ka dan ka jinges no hakatin parang habadang kini ki arti kintin salt and salary namar beratli ki thau ya ka dor ka badan haki haka pertai ndai la pendan kam ru ya kamlu haka bale niam le rukom bat khamtam haba ki pensmai da ka ba ki penjelia kendiat da kamlu haki ki brio ki basim ya ka jingsmai bat ka jingthu ka long ban peni ba ka jingsmai ka dei ka bomla shu ba pen kela haki khasi ki juang ya ne ka babamlu bat habangi yo sngo sharum sinang haki jingkra haki hindi ki juang ya kito ki ba pen khen ya ka jingsmai ki ong ba ki de ki brio ki ong ki namak haram lane ki baharam hadien bi kilabam ya kamlu tinamar ba kabor bat karukam trai jong kamlo kalong hakani kadur bat kata kalong ban penkela bat pan pen bahapat ya kabran sapo bat pan penskam ya ka uji suru upun speniasno ya kamlo bat kakendau kabasai so bat kababha borobor kapenmi ya kiso kibabang bat kibaitna kamtam ya kiso kibatei habangi bam yaki bat kibapenlong yaki bakin don yakabor kajing hikayu jisu haba ukhot ekisenran banlong kamlu jong kaperthai kadai kajing khot banwan ra ya kajing mat banwan ra ya kajing bang bat banwan ra ya kajing tenat ndai ka bakham dan kam kolong banwan ra ya kajing kela ka banyada na ka baklas niu bat ka balaka put no ka bamut ban pen bhapat ya ka bangi i kumba kan yalam ka basniu lane ban kaban sniu no bat khamtam ban wanra ya ka jingkela kaban kampen bhapat ya ka balas niu bat bakan penmi pat nakata ya kiso
kiba koridor bat kiba don ya kador. Di namar kata ai bakani ke jingraki ke jongi ya kane ke NAICC de operar menta kasnem rengkat bat kini ke tim pilong kamlu jong ke pertai kan long ke banyarap yang i bangin la bangin long kamlu jong ke pertai kam tam kum ki nong buat bat kisenran ujing su bak kamram ke jongi ke long bangin penbha bat bangin pensaiso kat bangi dang ya lang bat sakri lang kum ki kenhon balang di per banyalap ya Jisu Kris ubra sa narfna bat Jisu Kris uba zamipat bat ngi dwai ru bo blai kur kulangan ngi baro bat ba un yarap yang i bat yaki lejong ke balang hang ni hapo North East India bahkan nalak bahkan long sisa kamlu jong ke pertai ke kenhon kaban penbahapat ya ke belas niu bat ke kenhon kaban aman penlong ya kan ke pertai hak bangi kaban penmi ya ki so ki ba itnat kiban penpau ya ke bor bat ya ke buram ke jong ublai un kur kulangan ngi baro bat ublai na ta ke buram ke jong amen tung ini doai ublai ubo kupa jongi ubah benang ni aingu ya me ku kenrat na kabenta kan kapor ba ni yo sngau ku kenrat ya kajing slok na kaktin ke jongme bat ngi dwai ku kenrat ai ba kaktin ke jongme kan syong haki donut ki jongi bat bakan sandur ya kijing mut khat bat kijing long kijing im ki jongi ki paman lakasni kam tam hakabukum kan ke sngi ku kenrat hakaba ni ya solang lambat upai lang jongme hang ni hapo North East India bangin ke mau ya kajing syakri ke jong ke North East India Christian Council ngidwai ko kenrat kerkui ki nong elam ki jongka baro ki benta jong ki jing syakri ki ai kerkui ki project ki badan hapo jong ke North East India Christian Council ko kenrat kanang ba ka perthai kan la ban yo i ka jing long ka wei ke jongi ka jing kloi ke jongi mini trailang kanang ba nginang la ban pundan buram ya ka kedeng ke jong me bat nang erap kham tabu kenrat yang ki balang bangin la ban long sisa ko kenrat ko ba tin ke jong me kong kamlu jong ke perthai ha ka bangin la ko kenrat ban penbahapat ya kan ke perthai ha ka bangi syong bat hawa ngingi ngidwai kenrat menang kurku ko kenrat ya la ka jong ka barang ni ba kanang la long ka jing syai ru ko kenrat ya ki mensim ki babun kenang kenrat ngin la ban pen krau ya ka bor ka buram ko jong me kat mengidang dan hakasla jong ni ko perthai sesin trat ngi bukti ngi IT ko kenrat ya ki ai baro bat ki jing ki jongi apa ka jing punya bastat ko jong me bat ngidwai ngi pan kini baro kita try no pedem jong Jisu Kris amen